Are you planning a pregnancy? Then preconception, you should know the four important points. Start your folic acid tablets, get vaccinated against rubella, stop your alcohol and smoking habits completely, start a balanced diet at least 1 month before planning a pregnancy, and check your blood sugar level, thyroid status, and hemoglobin typing of both husband and wife. Ka seng United Hynñiewtrep Movement, UHM Nongpoh Circle, ha ka 6 tarik u Naitung, ka la ïoh ban bat ïa ki 12 ngut ki briew ki bym dei ki trai jylla, kiba thmu ban rung shapoh ka jylla Meghalaya ban trei ki kam bylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Hadien ba ki nongïalam ka UHM ki la ïoh ban bat ïa kine ki briew ki bym dei ki trai jylla, kiba thmu ban rung da ki kali Scorpio bad ka Endeavour Ford, kiba dei ki kali shimet, ki la ïoh ban tohkit noh ïa kine ki briew. Hadien ka jingtohkit la tip ba kine ki briew ki thmu ban ïa trei sha Bhoirymbong. Ki nongïalam ka UHM ki la ïalam ïa kine ki briew sha ka Anti Infiltration Check Gate kaba don ha Byrnihat, na ka bynta ban khmih bniah ïa ki kot ki sla da ki pulit kiba trei ha kane ka jaka. Hadien ba la dep ban tohkit bha ïa ki kot ki sla, la lap ba baroh kine ki 12 ngut kim shym la don ïa ki labour license, bad na ka liang ka seng UHM bad ki pulit ki la pynphai noh ïa kine ki briew bad kyntu ïa ki ba kim dei ban wan trei shapoh ka jylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Sparli Syngkli, uba dei u Working President ka UHM Nongpoh Circle, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka jingïoh lad jong ki briew ki bym dei na ka jylla ban rung shapoh ka jylla khlem ki kot ki sla kiba biang, kiba lah ban pynthikna ba ki lah ban trei bylla ha kane ka jylla. U la ïathuh ruh ba ka seng ka ju ïoh ban bat ïa kum kine ki jingjia la bun sien. Katba kiti ki dkhar ki dang thmu ban leit phai, ban ïaleit shapoh Umroi, ngi la ïoh ban bat ïa ki shiteng lynti, ngi pynphai noh ïa ki, ngi wan mynta ngi don hangne hapoh Infiltration Check Gate kaba don Byrnihat. Te kawei kaba nga kwah ban pynpaw hangne ba na ka liang ka seng hi ka dap da ka jingsngewsih bad ka jingthang ka mynsiem haba ïohi kumne na ka por sha ka por ki lait beit ki bar jylla ki bym biang sha ki kot ki sla. Te ngi kwah ban kren hangne ban ai ka jingkren khyndiat ïa kiba kim dei ba kin shu, ïoh ba kin shong duty hangne ba kin shu peit tang ïa ki kali kamai ne kine kitai, ki hap ban peit. Wat ïa ki kali private ruh ki hap ban check, ne khamtam eh ki trok ha ki por mynmiet ne mynsngi ruh kumjuh. Te sa kawei ngi kwah ban ong ba kim dei hi nangne shakhmat ba kin pyllait biang na kumne kajuh sha kajuh, kan seng hi kam kwah ba kan jia kumjuh sha kumjuh. Lada na ka liang jong ki ki shem jingduna, shem jingjynjar halor ki nongtrei, ka seng hi sa ki, ka seng ka kwah ba ki kin pynpaw sha ngi ba khnang ba ngi kum ka seng ngin pyrkhat ba kumno ngin leh, ngin lah ban buh ïa ki briew la jong ruh. Nga la ïoh ban ïakren bad officer ba in charge jong kane ka check gate, haba ngi ïakren bad i ong ba ngi la check na ka por sha ka por, ngi check check, hynrei ki don ki briew Khasi jong ngi hi kiba ïalam lynti ïa kine ki bar jylla ki bym don ki kot ki sla kiba biang. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka seng, ïa kito ki driver, ki driver Khasi ne ki dkhar ruh, nangne shakhmat lada ngi dang lap ba kin dang rah kumjuh shi kumjuh, ngim banse ïa kino kino ki driver ba kit ïa kum kine ki bar jylla, ngin ai da ka jingpynshitom kaba tyngeh.